ka Children's Hospital Shillong hakajing trailang bat ka Motherhood Hospital kalaplia pat ba ya ka NICU Life kabadai ka rukom pet benia iki khlung ban ai jing sumar ka bakarpang na kabenta ki khlung ki badang kha kania ka jing thu kan ai ka jing kershan na ki doktor ki batbet hakajing sumar iki khlung ban pentikna bakin yo iki jing sumar shua hakathan klem dadan kam ban le chigi chaka sumar ki basha chingai u Dr. Debashish Das ubadai medical director chongkani ka hospital ulayaro ya kani ka siencham ka balong ka jingkala ka bakraw na kabenta ka jing sumar ki khlung ki badang shukha katba I Dr. Srividya Shrikant ibadai na ka Motherhood Hospital ilapen pau ya ka benta chong I ban pendap igi jing duna haki rukom ai jing sumar hagi chaka nong kendong kani ka siencham kalong ban penbha na ka benta ki khlung badang kha bat ban penduna ya ka jingket ka bakhia ya ki long yeng